ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki kna ka Megalia kala play ya ka admission menta. Shisngi hadian bagi New Trap Youth Council kala say madan yak jersey bamsap jongko company Haryana Iron Work Private Limited nagitin sob yeng kiban sam syaki pajba ka jela menta kadang lap susu yagitin Stang kabala Pynpoi syaki office jong CNRD block nakaliang kasengling bagi trat rekam kibana nong stone ban Mauthara Shan Circle menta kasngi gilayo balik jurep yagitin kibadan hagi cakabutin jong CNRD block ban lap yagi jingsya kani ke jinglai banjurep lagi dekat jong HYC kadai hapo ka office rekam jong CNRD block Mauthara Shan ban nong stone ban ha kani ke jinglai jurep gi dekat kilalam bagi tin ki balat ho 0.1000 mm Henry habala pej banya kimshim la dei setia ha ke jing jurep lala bagi tin ki badan hapo kita ki jakat rekam ki bamut ban sam syaki pajba kilong ki bastang hadu kata-kata ki bamya ha pat kum ke jing thie yaki kata bagi dei ban long 0.1000 mm Henry kita ki tin ki badan ki dei ki barben tang 0.1000 mm